Ka Village Health Council, VHC, jong ka shnong Kynshi Mawria, ka shnong kaba hap hapoh Eastern West Khasi Hills District, mynta ka sngi ka 2 tarik u Lber 2024, ha ryngkat ki longkmie bad ki hep ki barit, ki la pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong lane ka cleaning drive ha kajuh ka por kum ka awareness program na ka bynta kiwei pat ki nongshong shnong, kaba long kum shi bynta ban pynpaw ïa ka pyrthei ba ka donkam ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw da kaba tam ïa ki ñiut, ki jaboh, ki jabain ha ki ïew ki hat, ha ki lynti syngkien bad kumjuh ruh ban pynkhuid ïa ki nala. Ïa kane ka program la pynlong ha ka por mynstep bad la sakhi ba ki khynnah, ki hep ki barit ki la ïashim bynta shitrhem ban pynkhuid ïa ka ïew Kynshi Mawria, ïa ki surok bah bad kumjuh ruh ïa ki nala ba pyntuid um.